We offered Putin to meet anywhere where real decisions to end the war could be made. He does not want it. Kublai phi baro kini gilongi khubor bam takasngi. Ki babun na ki riu krau perkhat ber ki riu pet perman ya ka syong suk syong san hapdeng ki ri ka perthai I kumba ki laklet no ya ka jingnit herthma ka ri Russia ya ka Ukraine ka berang ya beteng wat hadu ha kini ka singiru ka bla kenjo sya ki saus nem tam hadu menta. Ndoi ka jingkali ka long babali ki babun na ki ri ka perthai ki la persang ban chutap lup no klem da persang chu ban yarap lem ya kari Ukraine nela ban ong day ba kari Russia kari ka wei na kiri ba klanbor jung ka perthai ba kimnut watang ban persang ban iakren ne pin snothu ya Putin ubade nong yalam kari Russia bat ba klanbor bha kumno ba on pin kut no ya kati kathma ka ba udang yai beteng ban aibor ha ki sipai jong u ban nang kentur syu lingba ki pot ki sam kari Ukraine kat hadu ba ya ki benta jung kari Ukraine layo ban kurup bat kerkut da ki sipai ka Russia. Da ka jingtmu ban long try sendon ni ki katu kat ni ki benta jongka nela ban ong hatu dei bakari Ukraine kadi ka wei ni kiri badang khamduk ba ki wei pat kiri ba khlan bor kim da nyo lem kumno ban tuklar lem ya ka ban lat no shi sendon na ka kti jong Putin namala dangin phai bat pet bnya bha shibun na kiri jong ka perthei kla persang bani kersumlang ha kathma Israel Amerika bat Iran ban yarap ikari Amerika na markitip shai balada kin yarap ikari Amerika shibun ki jingmentoy hadin habot bakari Amerika kan sathe shaki na kaliang u president ka Ukraine kata u Vladimir Zelensky dala dehi ha kasining kong ulo ong ba ulong ublakloi ban Benlong ye kijing iakren Markhmat Bad President ka Russia u Vladimir Putin ha kari United States of America da ka ba ongru di ba kani kijing terwa jing u ye unong yalam ka Russia kanong ka ba ba u Putin un Kyntait ye kijing yalang Markhmat ka bathung ban penkut ye kathma u nong yalam ka Ukraine ula kdoru ba u Putin ula Kyntait bonsin ki kijing khot ban iakren Markhmat bad u what happening kijing persang jongka Kevik ban plilat ye kijing iakren ban penkut ye kijing yakin at kablane palat sausnem ngin sayo ya ka ka bami na ba yo let's say ka Russia kan Kyntait biang ye kan ka kabu bat ka sinjam ka baminta bad ka don kam shu kumno banang penklan ye kijing pin bor ye Putin la ban rap biang u Zelensky kam hashwa u Volodymyr Zelensky ula ongru ba ula khot ye u Vladimir Putin ban ye kendo ha kijing yalang jung ka group of 7 ha friends Henry ula keno baka Moscow kam syam la pen I kanu ka jing sultanat bani shimbenta ha ki jing Ukraine karkum ka jing ong jung Zelensky ka Russia kla pen I biang sa shisien ba kampat long ka blakloi ban Ukraine shapang kini kaman u president ka Ukraine u Volodymyr Zelensky ula beteng ban kentu ye ka jing Ukraine Markhmat Bad Vladimir Putin ba hakini ki benai dangshan ha ka South Rik u benai June ula kerpat yu nongelam ka Russia lingba ka shithi pat ba open letter ka ba khot yu ban ye kendu Markhmat ban ye kren halor kilat kelenti ban penkut ye ka jing le thma ka Ukraine ka terwa ban penkut ye ka ni thma lingba ka jing kren ben hapreng jongphi ba jongi nga terwa ban pelong ye ka jing kendu long Zelensky ha ka shithi ka ba ula pha shu Vladimir Putin nga terwa ro ban bu ye ka tarik ka ba shai bat ka tikna na ka benta ka te ka jing ya kendu We offered Putin to meet anywhere where real decisions to end the war could be made. He does not want it. And we discussed with the US and France the possibility of a meeting with Russia around the G7 with all democratic nations represented. Putin does not want it. Yesterday, we discussed with President Trump that such a meeting could be organized in the US in a format where Putin would find it much harder to refuse at least to President Trump. And we will see what comes of it. If Russia refuses this chance as well, additional pressure will be needed.